Ngai ngui you try kan ngi bangi laban wan biang shkayin ka jong fi ding ba kan program jong potnet mangi ko apne subhai fi baro kinong pe kan ngi haga kerteng ka jong Jesus Christ ubulong nong penim jingi mangi so ngu isha haga ngi ru bai laban don kat lemangi I pastor bantai kum juri pastor molong he be laban ai ya kata ka ji kai na ka ktien ka jong blake mon ra ya ka ji shampang ka mon ra ya ka ji start haga ta ka jim ka jingi wepi we bar kum juru haga ngi ru ngiladon ni ka mat bangi ko aban ai shpi và cái gì cái đấy cũng nô baki niki men sim bamman ki rung haki yeng ki jongi but shwa bangin ya chkhmat shu shagata ka topic bangin ekran hakani ka sngi ngashko aban kali khandiat nei pastor maulong mo ke ki bodjing dom shwa bangin poi shu cũng nô baki men sim bamman ki rung haki yeng ki jongi ngashko aban kali nei pastor maulong mo hani ka por ibi la ban pen su tho shu yangi ki nong pet hakani ka sngi ke ki ta ki bodjing dom pastor Kublai sibun pastor lang, ay kublai roi pastor bantay, badan lang ane kapor. Bangi sutanat, ya kani ka subject, kabangi yo bania merjing mut lang kum ki para pastor ha kani ka jaka bat ngangait. Kalong ro ka jingger khu. Yang ngilang iway piway. Ki baya pet ha kani ka por, bad yang ngiru badan lang ha kani ka jaka. Sepang ka bodjing dum. Kani di ka subject ka babun sin, ka baksekran dunado. Haki jing syakri ha kini gisngi. Hundred kini kita dapat ke subjek kalau pipet pat ya ke teaching ke jong Jisu. Nada pergi pia ngalaban orang video pusan persen. Kade halor jong ni ke buhi kai. Nama ladang ngim sutu ya mensim baman. Ngalaban orang ya fi nginum sutu ru ya ke bor jong blay bekumnu pelat yang ini ta. Nama rebabun sin lada pi perkhat bet hangi lay. Hakajat benriu jongi babun sin ngi laju ap ngil ju im ha atau gipor ki ba khaman shwa dalong I kemod don balawan le sniu balawan le yu la don lupa apa orang ngim pat long kristan kala don lupa kum kita henry ngim syai meno kumno teng ngila shwe tharai sniu ya para marjan ki bahayeng ki bahasem deng ki parlok ki ngila shwe tharai sniu henry aingo pat abangi puli ke tin jong play ka ora ke jing pensyai ke kata ka bor jong jing dum fi gi shne da ong saitan baro so sutho Henry da ong ka bodjing dum ne kani ka bodjing dum de gai bengi hak man sutho pat ki angel ki de gai man sutho ka bodjing dum hap sutho shwa shapang ki angel ka bible ka ong ki angel ki de ki men sim shakri sti shinong hebrew bot ki de ki men sim nung kong dong in sutho ki de ki men sim bot ki men sim baro ki de ki jong utrai ka bible ka ong ha ka ezekiel nong bakhat pra ka basaw Henry kani pat kemensim bagi angel bagi don kini kemensim hari kini pan hatin ke jomblay ke batai hapi dapat haga kitab cepen Paul nong ke bakat ada kot ke bahinyo lada pipet nak Isaiah ke nong ke bakat saw Ezekiel nong ke ba arpupra ke batai syapang uni ulur syai mau berboblay utau komputau angel Gabriel kini ki angel gidon hanrei kini kideiru kita ki angel ngalaban ong fi bahanre orang ba angel uba kerteng ulur syai bo bleu ayo hari uni udan kata ka mensim ka bible ka kitab Ezekiel nomor pra bong la shem ya ka jing bamhok ka bat kata ka jing bamhok ya bala shem haga kitab cepen Paul nomor khat ado khot behnyo ka batai damar kata ka don ka tma beleng bat damar ta ka tma la shop no ya uta ulur syai la ne usaitan uyak jakor sentiment nang to ka ong la shop no u syakani ke kendo lembat ki angel pi da ong angel mut mensim mut don mensim ubah badu besnio sisin bala shop no mut kini kila de kita ki mensim ki baman bamut bala yeng persya ya ublayen bala shop ya ki fina pulir kita cepen Paul nong wakala kala keren syai ada ngipet ke dekat banyo terter han ngem pulilut ya kita baro dekat bakandai ka ong kumni tela shop no asut yo tau yak jakar bakra utau sentiment yo bala khot uksut bat usaitan uba syukor ya ka perthai baraka we la shop no asut ya u shaka khando bat ya kita ki angel jong u la shop no asut lambat u bat kini kila sha shop no ha kanega khando bat kitu ki angel ki bala sha shop no la khot ya ki besem maman lani ko weekend la khot no ki ksut hanre udon pat uta orang ba ki ksut
Bat gawai na kekerteng jong syaitan balaong Belzebul. Orang ba kiksui de mo. Ala shop no yaki ha kani ga khando. Haba ka Bible kong khando kamut kani ga khando. La shop no yaki ha kani ga khando. Ngalaro bangan keren da ka jing slur ban batai hindiat na ka tin ga jongle lang ba ka e ka banga puli banga shem. Ba shwabo bre undan. Yo syaitan la shop hang ni. But kita kiksui lambat tu. But yaki ngikot kita baong kabor jong jingdum nemen sim baman ngi ai ka kerteng kare kidi jingmut ki joi kini kide kita ki baladon ha kane ga khando shwa ba ubriu un dan bat la shop yaki shane namar bakila laptop bat namar balai la pi pule pat na ka kitab nehemaya ga batai ublei ula thau yaki pat ba beneng ki jing syakim dei bendon hang ne ki dei bendai ha beneng namar bakila laptop la shop no yaki hang ni khando la ngi pet makindat la khamsuk banganda ai ka dekhot hi la ngi pet ha ka kitab Nehemia kala nong ka bakhandai dekhot ka ban rio melong utrai tang mamihi melatau ya ka beneng jong ki beneng bat ki pet ba jong ki baro ya ka khando bat ki baro kat bat don haka ya ki duriau bat baro kat bat don haki bat me kersan ya ki baro bat upat ba beneng umani ya me fi ke bomot kini ki mensiam nama ublei udah mensiam kabomot ublei ukwa bakita kinong mani kindai mensiam dai nama kata ujisu haba uwan syaka do ubatai be ketonong Samaria ublei uwat ya kita ki bamani haka mensiam bat jing shisha kan nama ublei udah mensiam ukwa baka jing mani kan sedang na mensiam bat ubri unlong shisha haka ta jing mani ba sedang na mensiam bat u syaitan ulade uta bat kita ki angel henry la shop no ka Bible ka batai kat kum ki riu champang ki bawa dek tin jong ble ki ong la don langot angel we angel la hap lang bar syaitan la ban nyo ya ki angel kat no badon henry ki ai kan nuksa ko la don lai mut iwe angel hap lang badu lor shai ha kene ka slakhndo bat kini apa kidon syagani ka jaka ka bamot kim don ha ka yeng la jong yaki klam thau ban don hang ni la thau yaki ban don ha baneng bat katai ka baneng ngala ban ong la koi kentien ka temple but men ba bo blai ula thau yu breu masutrat ban dithu ikini men ba blai la thau yu breu but blai u ong pindah kan mau yagani ka banta hagani ka mat bo ai but upol upan scam ya kata hak stis kinong Korean arsen berong kene ka mat jong fi di temple jong blai fi yuksut la shop no na ka temple jong blai wangan shong hak ni ka temple kan namar blai habaneng la shong fi te blai ukwa ban shong hangi kede namar bangi di ka temple te dei namar kata ukwa ban shong hangi namar ungkwa balada fi pait kan nuksa yunong gadara kadon na bro lightly ki gospel hari ni pait na gospel Lukasคำตามแม่หักเด็กขดกับอะไรผู้เวกลน้องกับพระก็องคุมนี่ที่กิเลสกระปาดอยู่บ่อนหุกุมยากีบันเล็กเนาะจะดูจอกพี่น้ำมาริกีกิดีมันเสียมบัดกีกิสุทุกดูจอกไม่ได้สักอย่างนี้กี่องยิมคว้าบันเล็กกีฬาดูเนาะยากับเทมเพิลน้ำมันเองกีฬาชาช็อปเนาะกีคว้ายากันในกับเทมเพิลกันหักกับแม่บัดงานเงี้ยหายปอริบันลุนกดงานเงี้ยคิดเด็ดหลับเป็นชายมั้งพาสตอร์กับพี่ดอนนี่อายุยากับบันรับฮัลโหลจงกระตาพาสตอร์คดีกระตาbagi ksoi tigi ok bendrung pada bagi rong kim pen senguternat hiru yuto breu kida pen stam kida pen jenjar pen kordet tadi inta kumba pastor mentan i batai bagi ok bendrung hau breu kini ki mensim basyakri dada kadege jong blai kabiang nri dada kadege jong ksoi ke pen jenjar bangim tip na kai kada ba uneu breu u yo yu ksoi ru tam ngitip tang ni kawai lada ubriu dan yu mensim bakot ki mensim ksoi ki yobi bendrong lada ubriu bha kan no ro lada ubriu u iternat kan no ro andre lada dan yu mensim bakot yam kadan chan sa kan no ka por ba ksoi yu bendrong tadai tang ngi haban long ki badap do mensim bakot na mar ka babel ka kren saya kata ko ong ba ka jingele jungi kam dei ka do ba de ka snam henry ya kita ki bor ya kita ki nongsen char jong ni ke jingdom ki batrai kam hagata ka baken jabeneng tingi puli ni ka porma na Ephesus long ba riu kan khot ka ba khatar ka ong na ba ka jingele jongi kamlong ya ka snam bar ka do andre ya ki hima ya ki bor yi nong sanchar perthai jong ni ke jingdom ya ki jingbom man baken jamen sim
haki jaka beneng ke jing baman bagan jaman sim haki jaka beneng tadeng talada ngim don yu try ke jing ke jongi ka bumut fimla bani le persya yakini kimen sim pin pej adu sim sol bala sya jiet du bleiru men sim man urung but ki torture ki torment yau sol badeng ta adu bau David uhapon man tem jing tem ban yo ke jing pelat. Tadi ta pastor tentang hab kli kata kum nok yo ban rung. Kawai ko mangi sakri hang ning tip ya ne kawai. Mabon bagi kena agi ni singi yo masim ksoi. Kada ko ban kong galong bagi pet film ksoi. Kidan kita ki film ma. Ki baki pet bat utu karakter jong tu ke film ni. Utu aktor ne tu ke aktris ne tu bagang ne kirung. Kitu ki jingle ksoi aki. Bat ki trekam haduk bau beriu ulong sisha ani habda duai lemda kumta te la ban no yap mar ki ot yela de ki ban saw yela de si yela de bat kam de ka bas ngotenat kam de ka ba iternat bat bon ki men sim bamman ki runga ki beriu ki sngi na mar kum ong mentan ka de nang kong ka film stunat ban pit film ksoi mustunat ban pit film ksoi na mar ba balai uksoi yu orong leng ba ka khamat ka jing pet dane mo kay bangi pet lada kamday ke jong trial na ka lada kamday ka ba utray usngo bham ki don ki men siemang ta tadaw ke bangi osngo ki jing tem ke bangi tem magi yeng kesam ke jongi lada kamday ke jing tem lane kita ki jing rwai ki badai ki jong try ti fi aila ki ksoi ban rong ndai tanga phi wat ki kon ki jong phi ki badan agi yeng kesam ki jong phi tadeng ta ba piaban sungtho ban ong ba kam le dang item jing rwai ksoi ayeng le begin pe film ksoi ayeng kam le ngai kwa ban ong fi ka le bet tadeng ta kum ki banget la da don ki ki ayeng jong pi kum ki film la na fi don kum kita ki jing tem ki jing rwai ki bam ya dei kat kum gamon ke jong blai fi hab ban pensange ki bukum kita ni fi ban berat no ki bukum kata namar la da pi IT ya la di hauksoi uksoi tun shimti bet bala daw shimti ma om pinjenjar de tang ko abanong fi haban long adakare ka ba fi pet ka ba fi snap wat kam tamru pikran marba lada pikran ni ka ktien bamdai ka ktien ni ga don gabor ban pen em ni ban pen yap kadang sekawai dah kelenti bok so yu ban rong mabon ki beri ki syap tieng kadai kelenti ni kadai ke jingkang lada fi don yu men sim ji syap tieng kadai ke jingkang ya ka ba fi play bau so yu ban rong pa jang fi tarau jisu ong wat ki kuslai na ka do ano jang fi lam ne syap tieng ki beri ki bok kuslai ki play jingkang ru yu so tay long ba ki kuslay am kalong bakat kalong ka jing torment ni ki mo ne ka jing penjenjan ne ka jing kordet ka jing berkhat ka jong ki bon ki beri ki bet ru te kadi kata mo posong ka ba filang kren no fi mo mang kadi sha long kum ki beri am ngim su tho te bagi plejing khang ling ba kita ni so be kin le yu kini ni so be kum ta te rengim te pat ba kini kila rong ba kini ki wan ra ya kata ka jing dom ha ka yeng ka sem ka jongi mang so le yu ban pet le yu ban chu ngap mar kanon me kata ka jing kli ba kinong le yu but baliru ki rong ha kini ki ski ba mentai am ma balai ha ki film ba ki pet am ma ki film ba ki pet am ki horror movie se bangi ong ma ki si menta ma ki pet ki am mar aka to film am ki khot ki ksut ki khot dia baki don prama ki si perlok ki khot ye ki ksut but ki ksut ki one pass nonte ha baki khot but kum jur ki kage ki kwa ban le lang ko male ha to film hiru but ki sang ma ki ro baki khot re kim tep te baki le te bar ka jing dom de kim don ka jing su tho re ki la sha ban pan kawan sa ka jing kordet aka jing ka joki kawan sa ka jing klomar ha ka jing joki kimi ki pa ki jong ki ru mar kim su tho te baki play ka jing khang na ma bale ka bible ko ong bo sik tan nong tu Numan terbentuk dari penjat penjat. But the season balaplay dan one penjat bet ya kata. Tarang ihap su dama bun sen am ngim su thui kani am nama balai. Ko mangi ong bet nikong dor bersedang bet ba ka ketian kam dan. Ko ma fi ong fi ba ka jile ka jongi kam dei ba ka dok ba ka snam. Kadang ke kes menagani ba idan wi breu long ikwa ban syakri balai
Ti kwa ban shakri bi kwa bi ban yo shu yu blay isha jingit. Ta kelam da sung tu kelam da dan ke jinkai ke babiang. Kelam da dan ki mentor ne ki pastor ne ki ba hikai mo ki pastor ki bun ba ini ki la ban de ki aktor ro. La dam de ubriu si sha jong blay badap do men sim. La da pimdan ke jinkai ke banakum na ki. Kaya lamban man siya kajing masaw. Dan hagi ni kisngi fi pastor itu snembal alay ru kidan baong ba musim jong blayu ong ingaban siya ajing it sapos ngi. Tagay ka ba dya kawan kajing leran. Dan kiba siya ajing it ru kirong musim kusot yaki. Marki klem suk to yagi musim klem suk to yakaktien umdan nong hikay umdan nong pani umdan nong batay. Tadi kita kalau nggak ba finle dala di wat jule start kam tang ba fin rung sa kajing sa jing it bagajing duai lemda fidan yaki nong hikai ki babiang balada film sngoto iga ktienam pida ban yo di ki wrong spirits nagi mensim ki bamdai ki bala ban syukor ya pi but kebala ban bu ya firu ha kajing ma ba ubriu yap na ne ula ban sedien pasti na ula ban no yap amar ki mensim man ki la ban rong pi long ba lang ekran pastor phang film la ne ki bangi pej Pitip ke bangi pej tentang ngi kwa ro balong maki. Pe ki briu ki ba long fan ta. Kini ki ba ki ak hanrengi pat ngi kwa ban real ya kajing baki ki ak. Kadai ki finda kama kadai ti nong roi per thai mo. Kadai nong roi kan thai. Kam la shim ya ka kerteng ha ba ka khap shnyo. Kini ki ba bai bot ya ka ki khap shnyo lang. Fi ka moment ka spirit always ngal ko abang fi ka spirit mla ban bu boundary kala ban ha ka screen lano karung hapi film la man te kata dei kata kindat man ai na ka tin ke jong blai bu pol ukran ha ka teach kinong episodes uang wat ai jakai setan udah keren sai bet wat ai jakai yo setan kabamot dei manga ban mangilang kiba ai jaka larangi mai jaka umyo but balai upol ukran ya kan ni hapo Ephesus. Lala pipai na kam apostol nang bakat kendai bu pol upoi siya po Ephesus ya ka ba un yalap hang tu hadin jong Apollos usuto ya kan gawai baka kapte ka basuk ni jaka. Kidon wat ka kot jadu mentor jong ki ka bala de sanpo hajar rupa ta. Kata de ka kot kabamon kini di ka jaka ka ba khlan bahabat lagi pulih hang tu ngilap ru bakadon kata ka blai daina kata ka blai tau bala tau. Berkida sena berkida long ayu bahai berkida mani bahai ka bot upoi syak tu ka jaka ya ka ban yalap ya ka tin chong belai bot yo I ya ka bot jeng dum bakat kat no ka jeng trai but dei na mar kata wong ka siti par wong wat ai jaka pi setan nang ta wong tu king no pi ya ki atiar baro pi kata ka atiar king ha kan jado hap king ha ka mensim dei ha ka do kram kran ni ubatai kat ka rukom jong ka do hanre ban king pat ha ka mensim Namar boleh haba setan kita kiksut kiba wan banyale yangi uwan banyale ya ka mensi man sensar halor jungi but hadin kata sa penjinjar ya kani kado kata ka dei ke ka ba yude kata hang tu pol ong tu king no pi pida puli ya ka station no apesas ka ya per ban kiwi sti Namar don ngalah man pia ka arbenta kawe ke ke benta ba kumno utrai lopen emingi de jingai berkum ta ter ngiya hadin kata pat ubatai se phang kamet ke jong kris ke bodon kam ong la ai ke gift balai ba ki we ki nyo ban san sa kata kalong basa ha ka basan usdang man penbet ya ka longyeng ya ki batrei ya ka shongkha shongman ya ki kun hadin jong kata ong to king no ka ter pada finum la man le kini ke lemda pilak king no ter pi ha ke ni ke sngiam balong kristan ngilalong Hatu ngila king mo ya ka atiar ka bakenjaman sim. Namar usaitan uyo ban besut. Saka jingim jongi lamba kata. Fi om dai tang lamba kata. Pina puli ka kam apostol lem, badi kata ngi yo iha kala nong ga ba kan rio. Men ba upol udan hapo Filipi mo. Ne Filipai ba ong ro kata ka jaka. Kadon ngani wi ka briu kadai ka nong le bertong ka ong ka keren bertong. Hanrei ka ba ai jing mentoy sibun ne. Kia kita ki kenrat. Kabamot kani ka brio ki ong baik kani ka brio kala ba kadai ka nong sumari ki brio kadai ka bapai kiti ka babatai ka lawai kum ta ter vi teng ngi ai jaka lamba bangi
Kendo kum kita gibriu nginget no. Pej pa ka jinget jongi su. Dan bawan pej kti ngi sumut mentau ong kani filong kum ta kalong si sam. Ka jinget ngi kala phai sa kata ka benta. Ba sisin kala phai am long bangi ai jaka yo ta. Pingi hab man su thu ya ka bangi ngi phai gen. Hoi ngi la ban pej ya ka film. Pila ban ong pat ngi ting pej film ku su. To. Pej pat bat no fi yasno kan. Pej bat no ba yasno fi upol pinalongo haka jingle missionary ke jong u ke jinga lenti ke jong u ka ba do de hapo episas. Nama ra ul hab ban sa snon arsnam da. Hakiwe ulek ka to kan ne ubi no. Hare episas ka namar balik ka ni ka bor jong jingdum ka trai ba. Kani ka bor jong jing ele pej ba mangiru hagi ni ka por am ngam ong e pi tang boyo bor jingdum ngi tang kitu ki balayo. Kendo ba ye ki jing ki jing hare ki don palam ki sobyang we. Kim su tho pa ki don na ka jing. Syate. Nong kim manifest kan. Kim manifest kan. Taki kim su tho ra. Tentang kilong malum mala. Takim par su tho than ra. Ka ngim don rangi kata. Namar bale ki khamsha ban ayu ya kamat jongki. Lara asa khrawat nyo pi sitom no pilong no ta kapau no. Kapau. Lara kapam pau palam kata ka ba. Teng imsa ya kata ka jing imam kebau uksut uyalam ya kata. Pida long baik kumalong ko nong gadara ta biangen. Bapau no ta. Ba umsa su apreng gibreo ulasa. Halika ba mapan ngidon mesim ksut klam da tip. Naite kumno ubreo. Un bat bori ke khulung ke badang Arsenal. Ngai beda ke jing perkhat breo nom la ban le no. Nomor breo hi para breo don jing snai. Dalam dei hi ki ksut ki bala ayu. Wat teman penyiap breo dah. Tangan. Unum not lada. Fi dia kata kepat manifest kan. Hakasngi bala manifest em. Kalong fi klep no yala dia. Fi tentang kajing bitar. Fi ka Bible kong tu bitar Paul dan setengah lah boleh episode kong tu bitar. Handri wan. Boleh pom. Kemudian kadon kajing bitar ka baong ka balong kajing bitar rubelay kan. Hari kadon per kajing bitar em ka ba pi not no ban show ban penmensau ban le ya kata ka mana mau belai kemudian kata be dei be mensim ksoi but teng ngi ai ka jaka ka ya kita lamba kata ka jing bitar ka jongi teng kam ta me mensim tut chen ngi shu tut be kata ngi ai jaka sultan namo sultan ri batut chen damar rada dei batut chen em haba la shem no rada upan map ta klam pan map iro ta ukram ong ta ngang baklaro Kidon dia kata. Gini mesin peman em. Kat utur ruspa udah sedu jok. Unut ban hukum dah. Ong pa yu Lazarus. Leng ba bu ong yu Abraham. Uklam sutuk ngadon hai. Fi kata dia mesin peman. Mesin peman em bun sen tentang Kibriu. Abakawan ya lem unum sutuk wat dia dia ulong ayu. Don haka jing tip briu. Handai laya lambe yu dah katakan. Begini di mesin em kibaya le bah. Sakini tan jongi. Kam tame musim comments timsi. Tur dan ksoi tu brio. Ni sibon bagi comments. Bami bedak ktin si, ktin sang. Ni duain ta jong fi Finland. Ni duain na kamta jong fi. Yak fin kala ka bomot. Lemda kumta. Kacing im ka jong fi am kalau don lupa hatmir bandrung sedu jok. Tadai ta kala ka bomot ngidon hang ne banduai. La familien ban tim si ne ban comment si. Te ngidon hang ne ngimap ya fi malai. Isos nai ya fi ru. Tadai hang ta ba. La familien kala ka bomot wa jumlien syo. Kaktin jong blay ka kransha ya gata. Teng fitim yang gi syakri gi jong blay. Ta ka fitarai pile ba de. Kababal ka kransha ya gata. Uno buat tim si. Uno mio bandrung sa kahimau blay. Mo kaktin jublay ka akran lupa ya kata yo pi ang mga sina mga kababal ka akran ya kata kaktin si kam day ban mi nagsintor ka jong pi ne ban text ya kaktin si pi sungo kung pilale bah da ka fitim si ya ki syakri ka jong blay kata ka day kabor ka jong baman day bang ikran persya ya pi hinray ngi susu bagi dan gimen sim baman gi batray ha pi sungo kung pilale ka baday hinray pi harapan ban yo soitan Bagaimana kata? Nangai ngidwai nam ta jong pi, bafin yo ia gajing pelat, bafin kelak ke bomot, bafin wan show try,
fin yo ya ka bor ka jing ya sha ta de ta fin yo ya ka bor jong ka jing jam not kam dai ka bor jong ka jing le riu par thai henry fin be bra ya ka hok mak tin ju blai gong ya ka jing riu blai ya ka jing ya ka jing e ya ka jing ya sha ba ka jing jam not ba ka ta ki di no muslim no blai henry la da ka long ta kumoi pat te pi sngo tho ya ka ta Kari tahu solong bunsen ki breaking de kam da sutho te ya ke bagi keren long kum bagi ong bagi sutho te bau di baman ha ka jim ka jongki hakini ki singi bagi I kita kumai lakan pastor rumah mana kumno bau brio barang ba unur ban le bi jot I kana bar snam kade be ya ka disha ila mo sim baman bagi I ru kini ki singi bamenta babun ki brio ki penyap ila de berkata ka de ka jing sha lam ka jong baman mabele ka dan ka jile ka jing ka jing perkhat ka jongki Tarau kim kam sutu te hadu benda manifest nante utu baman. Tarau ka sedan ka tak jele ka jim ka jongki wat kita note hiro man shimil la jong ka jing em. Man penyap no ela de. Bun sen am bagi sutu te. Gim sutu ka ktien ka jong blay ngem nang yela di ban equip da ka ktien ka jong blay. Ha ka jim ka jongi. Ma ka ktien ka jong blay ka adi lupa ka jing da yang I kum ki banget. Berada ngim pat dei ki banget mod baman uyo ba ya ka jim ka jongi. Tarang idan kaman wan si ka jing kala ka mon idan kaman khot ka pat ya ka kerteng ka jong Jesus Christ baun pen em ya ka jim ka jongi mat nustra ma faso mene mo office dang de piong ba usitan mo na ka temple ka jong blay ula sha shop no shine khando bar udo penon kams dan ya ka met ka jong brio man long ka tak atiar ka jong o te klem da ka met ula ban trikam Kam ka met te umla. Namar hakani ka khando. Ya ke ka bau blay ula bu renti. Ala fi pait nga kitab Genesis uai ka bosan syar ha ubriu. Hada war ta ubriu umla basan syar hadu umpat yo ka met hakal nong ka baar. Uyo ka met hadin bola yo ka met usdang basan syar hakata ka jaka ka bau blay ubu bat kata ka de ka keper Eden. Lane fi na pait nga Ezekiel kong Eden ka keper jong blay. Hang ta. Baru soitan usuthu namar hang ni don kambe da ka met. Tu ukwa banyale ya kamen sim joki umla namar umla ban besut syakata kamen sim lam da uyat lang ba kani kamet te uong kumno dei kata ublei uong ala fi bam na uni udieng pinyap la ka bayap sisa fi ukran ya ka jingyap mdei ka bakan jado handrai uong ka jingyap ka bakan jamen sim ka banengkong handrai kata ka jingyap kan ban rung hakata kamen sim jong pi lang ba ka do long tek man tau ubreu em uyap namar don baik ka daw jong jing pang hakamet ke jong la de heart attack la do uyap sendet ne dari kiwe ki jing ki ba ki ong yo stroke kum ta ter khalai hap sedang baik da kamet ban ong pat ba kamen sim kala mi no tau brio pada ta kentin ki ong ba yap but usu tho ye kata tadai namar kata ulet lang ba kamet but upenan kam sya ye kamet jong ta pesan ulong ba khamsian lang ba kata ya keren mer ka brio ka ba mi tau so now so beriu ubam uyo benrung haki pat haba urung no haki menta la shop no yaki pat syabar fi belai shop no yaki na Eden namar ulah sutho katu kamet kabaki kidon kam deishu kamet kabakot kaladei kamet baput kaban yap no te ublei uklambu shu yaki hak ta ke Eden bala shop no yaki syabar te namar belai lah shop no syabar namar ada upediang yu brio hang ta em namar belai ha Eden em omla bandon jingyap ya ubrio namar Eden udah basen syar tadai namar kata habe yu syabar balada pilek haki culture jang ki babon ki jaj benreu ngam kena ka culture jang ki khasi siapa uniap em yu brio kilabu lupa syabar kidan bon ba ki culture la nganum shim ki kerteng jang ki bah labu lupa iki syabar baki ong bagato kecingap kanumwan hang ni hayeng mo ngalai nuksa perkat mangi katu kecing thia bo bru thia uyap pino li thia abiang damian untuk thia kisai no syabar nginum nut dah ngisai syabar saj tersok berat no kata berat no kijanji berat no kenteng lagi ba khamnon kham em wat katu kecing thia ro la berat ni mo namar balik kim sunut wat ti kamra ban thia em Ubam tip tu lawan thia hari dah kum tu damar boleh bunsian kam tentang kita yeng ro kabaki ayu yeng am kim kwa baki nong song wai kiniap nomor ki ong ka pat hadin man ki song salia pat ki ong baka don ka jinga fi kata ka de ke kum no bru yo ya kata ber kata barok ki
kijat culture Finlap kijat kibriu kibadon. Kadao kadai Finlap bau blay ru ube ayu syabar tayu briu. Namar kajing yap melak mandon apa eden. Namar balai lada ubriu uyap no ha eden. Kamlong dei nama kata ha eden bau unlait no na kajing yap. Ai no yu kajing kuk. Sni kemong penjau senam. Ba unlike ha kajing yap na ka presence kajong blay. Ai no yu ni ubriu lada dama ayam ubriu sayap daya keren. Dei nama kata Wahaban ai man ka iki kesnam. Pina ken mauro hakapor bo bleu ong hakatabanikal u ai ya kata bo uligdo unumla benrung hangta lada dan senam. Umla klam kesnam. Udah ong kesnam kadon kampalat. Badai namar kata namar belai kesnam ka protect no nama ka dega jingem ka protect no ya ubriu na ka jingyam. Pi gedai namar kata wa jisuru. Nah ko aban ong ipi ba pi pet Haka testament thamai. Ai no. Yala ka jong ka snam bu penjau ban protect yang ni. Bangi na yap no. Hakmat ka jong blay. Dia kata mentang ilek jaga jing slow jing duai. Na nong efi kidon berduai la bu aj ro. Kim yap. Kilek jaga jasang hapla jong ki kidon bun ki jing bam perthai sudah. Kim yap. Ka dau ka dem dei namar jong ki namar ka snam. Kebola penmi kan. Kebola penmi kan. Kata ka snam ka protect yang ni. Na kita hanre kidon par kibriu ki banlang ban proclaim ban penbanai ka senam kidon par bamtem ban penbanai ka senam dei nama kata ni mesin baman uwan ban yale kan but uyale pi gumbai pastor in sapan shaibha so ai nuksa usolam ushimti hi dala de ban penjau senam ya ka jaka jong lingdo ka protection ka jong blai ka kenriano But umen sim baman uwan bantor ben yu. Nomor ka kam dei kan kum galeti. Da kan mau ba penjau senam dei bo blay ubu. Dei ta ublay nong kong penjau senam. Hak pereden. Hadin data uong kat kum ka hukum gi jing Moses labatai. Baru Jisu dei uling do orang baling do. U penjau dala de u blay ta u penjau dala de. But usol ule ya ka ike to pastor kendat mo fin pensai lor jong kata. Usol uap yau Samuel nyusni uklemwan uting yo bagi pajba akin pet no nang ta tadeng ta ushim ya ka jaka jong Samuel manle ya kata ka benta jong ulengdo andre hang ta hi u Samuel 1 bagade kata ba unono briu unom la banle lengdo lemda la thung yu do blai tadeng ta kwa ban ong ipi sa isien na negasngi wajule pastor la fim pat de pastor wajule nong elap la da fim pat de unong elap nani wajule nong hikai la da fim pat de unong hikai na mar la phile gumta ngi i hang ni bahadien dengan nong ka ba khatlai ka kitab ka banengkong ju Samuel fini hadien nang ta uksut wan rong ha usol tading ta ngimlong menila kai ban kta gini ka office ke jong blay lemda u blay ula jiet ifi lemda u blay ula thung ifi wat jule menle ban le pastor kam ta man senangi ki pastor ka mai kata ne ban shim ya ka jaka jong pastor ne kata ka jaka u shakri jong blay tading ta kalong ka ba mas ka de kam tam ban kta ya kata ka kam ke belas le ke jong blay but kam tam ya kita ki shakri ru ki belas le ke jong blay tading ta kuma ong ipi meneba hakapor jong usol udon udivit pun mantem jing tem ti yo bagi pastor kim dante pun mantem jing tem ipi yo ba pi sukar that yap hang to ka ma ka de kata tading ta long da pi khot yang ni tengin wan ni la da pi kertat yap na ki ksoi ki wan ban mo wan ban le don bore pi yo pi le arrangement khot yang ni tengi mo kita tengi melali ai ndre ka de kata wat jushim ya ka jaka ya ka bau bleu klembu ya fi ya ka ba fi pen le mar ka ek baro ka bangin le em u bleu bu ta da la da u bleu umbu yang i kom nong bishar em la da ngi bishar em ksoi man rong ba la da ngi le ya ka jaka ka bangim de fim la te wala ka kam perthai la apoi ne fi kum to la bo te kum to uni bode ha kan ke department umla ban tuklar ya kan ke wei pat ke department u haban pet bi ya ka to ke bala thung i u hang to
Bat la dau tu kelar dia kata am ula ban sya pen stam ru. Tadeng tang kwa abnong ifi kene gasngi. Sngau tu eladi ublay ubu ifi hakano ka position. Ublay ubu ifi hakano ka jingkot. Tadau la dau ublay ukot ifi ba fin long nong ruai chu ruai bet. La ublay ukot ifi fin long nong yalap bet. La dau ublay ubu ifi ban bisharam kamu filashim ya jaka ka jong ublay utau ublay di kusut. Tadeng ta uban bishari udetang ujis kris. Tadeng ta ban bisharam kalong kumne mdei ba shu bishar ba syukran nal hal Tadeng ta ka jing bisharam ka haban hap da ka facts. But buat tip ya ka facts, buat tip ya ka jing isya Uday tang ublay. Bat ngi kum kisakri ke jong ublay ru. Mday bangi bishar yun no. Nday ha bangi kran ya kaktian ke jong ublay. Ngi kran kat kum kaktian ke jong ublay. Mday ba syukran lamwer. Nday ba syukran klam jing tip. Ngi kran da ka jing sisya. Ba da ka jing tip ya kaktian ke jong ublay. Tadeng tala ra ublay ubu efi. Hakan no bental da fi ublay ubu efi ba fin shule Instagram le antum lelay. Tang ba kalong ta. Le tang ya kata ka ba fi de ben le. Wanum le tampa dia kata, yo apa mensim kesu inrung. Nomor vi pledging kang, ya ka kami ka bafim day ban le, la da pibi le. Kesu itu yo alat bandrung. Tadi yang tak ketin ke jong blay ka ong ne, bagada kang ru. Ketin ke jong blay ka shidi beneng kong Petros long basau ka ne rekod ka ba. Ka sau ter ka ong la da la kren ben ya pi. Namar ka ne kerteng Kristuk ma pi na ba mensim jong ka burom ba ka jong blay ka shong sa pi. Hapang jong ki shisha la keren banyak henry pang jong pi la pendan buram yu kadokat katsan ka ong namar wat ai bu no ru na pi un sha shitam kung nong penya breu lani unong tu lani unong le sneu lani kum uba shat lorni le lucia ya ki kam ki wei tading tangim dei ban long kita ki breu ki ba shat lorni ne le lucia ya ki kam ki wei. Henry rau no ru sya shitam kumu kristan wat ai bon sungul eran henry to en penon buram yu blay hagani ka kerteng. Tadi tangim dei ban lorni ne ban le lucia ka kam ki wei. La rau blay u klem apoin ne fi ka taam ngimlong ban lucia ka kam ki wei. Yo bo musim ksoi wan ban rong. Ta ka shonga pi ka tate. Ngikran ya ka ta ka kum ktin ke jong blay. Nemro pastor pi. Kadai ko pi ong pastor. Namar pi ong pi kam Lucia. Pi usoita nam ha kitab Genesis ta. Utip ba kabreu em. Kadai kadong sumar. Kamdei kanong yalam. But u attack ye ka lang babu pensoy. Kapat ka kalalong yalam. Namar ka kadai ba aiso. Ila change wa kata. Dai namar kata, dah masuk uyok bansan siya. But you Saul ro, nama udah iem bandengkong do jengki Israel. But one on a Benjamin, uliwa deki kada jong kupa, ukelalong iem. Bang siong ro, kung kisah kri jong blay, ladang iwa deki kada, ublay un kentiu yang kisah jong iem. Mawai buai brio, fiu jisu ong kita ada balate, fiu brio patip ublay am nolong kada be. Kam jongi di pelai. Kat bangin yang pelaj utrai dong kentiu yang ni. Pi kata ka di kekam jungi bangin wat ya kata. Pi ong kadang ni ong be bebet dem dera. Kada em ukit ya kalem kor tham da suto. Udah tang ni ujat marat em juong em kat no fi penket. Ya per ba. Tentang ong kada mot bet be dera bu bet. Nang bat suto long tek tu beri bedi dah. Udi bet dalam yang pat hanala thia. Tip ke lekor lagi. Kalau kapasiti. Kapasiti. Babon bak. Tekeng ibam jaru. Ladi man kadang dah latip kita. Handre sebenut. Bambet haduk pada melongcuk. Kata. Haptong dah kesiang. Haptong dah kesiang. Kita ter. Si, kadai kata kadamut kita tengok yang kadamut bet em. Udah ya peru dah kita merat ni kada. Baru terakhir orang kelip pelat namar belai. Perkat jisu kam syong tak halor kulai. Halor ki ut atau ki por. Kita gini berkamram. Hari wong ngasu ia jikada. Namar belai yang utip bune udah bersukit ikalem kor. Kan tip ya kayak kairu. Babon ba nangi yang ngikit ikalem kor kabam. Dai zai kata jisu wong. Wan pi barok ki bathaj berbakia ke jingkit dah. Wan sim nak kalem kor jonga ka besting.
nama penyakit kalau keluar ke bamlong. But new sol usim ya ke jaka layo I tang tu bulusya. Kam dei ke kam jong u ban le kam ling do. Nama hatu kapor udan Samuel. But Samuel udai ru ling do ber nong besar. Fi udai bersuthu wat la nama u la long siem umpat long siem pura. Papin scam. Pat paskem re klem u Lingdo. kamu ling do. Dei kata atas ben thamai ngi dei ki siem bakan jaling do. La ong dei kata. But une sol ule lucia ya ka kamba dei kan. Usoi tan nak sutu. Fi kumno ubaman urung hangi. Namar ngiru ngile le lucia ya ka kamba dei. Kumno ki kamba dei kata kai pe plim kusoi. Ublek lam tawe ni ka kamat pe plim kusoi dah. Lam tawe ni ka kamat pe plim kusoi. Ngi habar sutu kata hakabamon ngile lucia hi mangi am. Ngi snack dur kusoi kalbamon. Kamtam mentalis ki pareng. Gila gitu ki Halloween. Mendai Taruh. tak pareng Shanir ustaz. Oh, Senero. Shanir dah sedap le. Okay, ta. Recently dah Okay, sedap. subiang pi ai kata kecik tip mo. Senero gile. Lo sulit tenang jubut tenang mau kamu situ. Taruh mono ki Kristan. Kristan. Kamu dia kata. Ki balong nyam Kristan. Balong nyam Kristan. Kedai ustaz. Ki balong nyam Kristan. Kata kamu dia. Ki apa sutu dah. Yo dan na preng ngi ba pet yo pi lawan nang ta yo don bagi kon jong pi tem pi ko ba batai mane ba hang keren sepang ba urang ba bre ubat bor ho ngi sini am ngim dot balik puli sepang jong ki haloi ki dap ki jing tho sepang kitu ki ba ki koidi ki ba don hapo Europe ba hapo US Canada kini ki dap ba ki batai ka tas tun jong ki ai ba ki ya ilang ba teng ngi pastor ngi keren am ki nong ki tip nei la rafi smart ban puli te fin tip ba ji nama kita upload mentah. Tentang sekali tip naik gini. Kapabun ke jeng tip kadon ngi jeng baca itu boleh kita ngi. Kadai hang tu ke batai bakum no kini kibriu ki ya don way le. Udon jeng adai ngak mau mga puli sepang jong u. Ulawan sa jeng kala kabumon. But uang ba tos ada don jeng adai bat kibriu peniap no. Uladai balayo ban hapo jil sispa arpos nem udai bendan. Nama Amerika kidang mud ban pelat no ya kan ban peniap yu brio. Kin abi da punishment mud unyap maka to saja. Life sentence. Life sentence bagi ki ah hadu kata. Hadu uyo ya ka ban syam no yu tra ubatai ma u to. Wang kai ka bajia wang ngantep wang ngam yu I ya ka brio kum ka brio. Ngai I kum ka merak. And don't come and sacrifice. But haba ngala peniap wang ngasong kum ngayo bor da ka wei pat ka bor susur. Yo I kum ta. But kita teng em ngila marsung tu kani kam dei tu brio kadai be baradon ba poses yo tu brio ba pandon kam ya kato kamet bala pandon kam ya kato kamet ba ka spirit ke jong kam la chu dei nama ta Paul ong hakastish ke nong Galatia ong way na iso jong man sim ka bor haron de mat pin so pla la da fi puli ya kani ka kentien ba dei kin mi ki kentien birya ini puli mentana station nong episode bo Paul umut ban keren ayu pabun sen ngi klem dala sutu ya kani ka banta Namasan. ngedong ka basan haka dekot ka ba saw ong lemni ya ka ba ijeli lemni ya ka jingkren bi lani ya ka jingkren birya ki bambet ken han kamtam ka ba aingo kani ka kentin birya la na pilet ka tin Greek em so pula bang ayo kani kade wi ting so kamu itu kanak so Keren mentor. Keren kesuai baik. Long di jasong kumangi ngan batai kumno ka katrekam yangi. Katrekam yangi lamba bangi bursin gitu kana sepang telen. Katno ka kata jebut jepat jungi. Ya tu kana sepang nong sono. Kata kan nong bayar tu kena kita rung sekejap tiang. Dai kata upol uang lemne ya ke jikran beria kemon dia kata uang. Kidon parang negi orang ba ya ke jokes dai. Kerengkai. Kam dai ke jokes ke kerengkai kemon. Kabam dai ke bisilong har ke kerengkai kata hari habakum pastor ngikren ye ban pergi ke kam dai ngikren kai kibru kirke ya kata. Kam dai ya kata. Teng ki orang gini ke pastor kam dai ban kira biria. Kam dai ke kam kren kata ke Greek ndo original. Ya kata original what do you tu kana ya ki kon sepang ki so. Kumba hakani ke jaka Paul Ukren. Ma namar teng kadon ba ni thu khana sepang ki so ban sepang blai. Ni thu khana ye ki aka ki bamlong.
ban bangini thu khana ya ka batai tadai nama kata tentang kikon jongi em nadu dangret kidon kani ka mansem chap tiang ban namar kini ki jing khana ka baki yo sngo bat kani em ka kejap bat kawai na kata ka bentang ala menong e pingala sakhi dala de nama sho bangan poi ka snong jonga kadon to mong wit brio mau bo heba ki tu khana em pitep nga tong sila poi pu sedang kena tong sila poi tu ajan ti mau klik lah ya kan tapi ngam ju kwa li snong do ong li snong em ngala perkat bai bahabianya tu jaka bat tak penting haloi onda bangalah he ngonong ya vidala samlar dang tiang lah hadu bang adalah tip ya utrai ngada leje snong ngali kita itu mau bang ada duai haga spirit banong kong ini spirit kan mla ban bat shwe nga vì teng em kita ki degi ke ba hang ni upol ukran ta ong kumdei ka tien biet umdei ki khana beria ba phim long serius ba vikran phim long phim tip ya ka jing sisa ta bila sukran Kembo penting iklung ting pulit Setenjang. so tinang kini ki benta em ba upol bramar bele ha episode em ki penting ke ki ong la phim mani ka daina phim long kumta berkani ka wonra kumeneng ina ong fi ngi chanero ngim tip yes pang Halloween ya subang lilek ban Halloween dot hari ngim tip ya kai ke bajia bat kani ke dik bakum ni ki yo ban besut ken ki yo ban besut ban rung ken shaki long yeng long sam shaki jingim jungi ki brio bat shaki kon ki jongi ken larangi ngim suto mo pastor Mabun ki nong tem nong ruai ro ki de ki bala adap de te. Ya lo jaga jing im kadon they have sold their soul to the devil te. Terus fi snap i jing ruai jong ki ho song tonat. Ndre don o men sim bur botrai. Ban pen baklai ke jing im jong tau breu kan. Mabun ki rock stars. yes ngastonat pastor fi ong pi panan kami ni contain they have soul ki dia no ada ngingim dia ngi ada ka jing kemen no so jisu kata ada ka jing affair ngim dia yala ka jong kamen sim ada ngi ong try wana ka jing im jonga ngi khot ya me ngi IT no yala dia bediang yanga namar bele ngim don motif e banyo no try kadai tang ba un map mod un bediang yangi ka jing snai da ki pat namar kidon ni ka motif la dam dei kumta kidon ni kitu ki bubon hi la ya tho ka por ka lemkot than hi wa kumno ba unorwai urwai ulau ya ka sopti barok ki bawan ban sngap ki lau lang da kat kata ka bor but fitep so pala mane pastor da comments hagung gitu dapat em don comments bat Yorolot. ya lolon perkat ki breu ki le cheki babon ki tamasa pertai ki im kun tu tapi kim le namar bele to spirit ka kata but kata ka dei ke ba pasosi an ongi fi ka banging im su tho ken namar bele katu ka spirit em ka pelong ingi ban im da kong fi ke ba pe ngin im lang kum tu Kereta. ka kata ba yang ni Mabunsin rumah kini ki kini ki ya ke jungi ki ya bla dep rumah. No ki look up te kini ki celebrity. Bangi kran persya ya ki am da kadau ki sat ingi. Ki bru ki babha ki bade shakri jong blai ki nam kran fe. Na fi no na. Kino nuri ruben keren ya kata. Bagade kata la fi dom fi sat ingi. Ngi kran ban pen bham dei ngi kran ban pen sniu ya fi. Kenang ba fin yo ya ka beneng ba fin yo ya Jesus Christ. Tadeng ta ngimong rengi le fi kran mlele no problem. Ta mi su tu spirit uba trai kam na dienem udah uta. Pala pensisar ya kata. Langsung sen nam ta ka jing im ka jongki kan. om dai tang kataro lada ngidon ni ka jingmut ka ba perkat sniu ya ki kran ka bor sang kan ki balai bon ki balai ong ngi balai pastor phim chu file by direct mo namangi di sakri ki jong balai ngi lada ngele namangi tu balai ngele yun Lo syong no blai. Syong no ngi ngap ya kata mo Tapi ladam kuat sengap umpun bor hero ya fi kata ka dei ka jing sisa ngimpen bor ya no ada vio clipping ke bas 10 minit lewat ka ba pek ken full ba video mat jing ko ada film kuat ban sengap mlai umpun bor fi nama ka mobile ka dei ka jong pi ka TV ka dei ka jong pi ka remote pi bat ma pi ka dei kata ta Sekaba internet mesti mau pi. si mo pi hi handrai
ban suya tumsi makambal ay keren kata ada kemis berkawai ke dia ngim tumsi ya kiwe ngim tumsi ala dia pe ke jaj beru jengi kapoi namar labon pala tumsi Tim. pi kita ki di ke amba bangi hab ban wanra ska jinglong ke batamai ke jingim ke batamai bangi ai la ya kata bakan yar pateng kan kum kita ki ba kita ki mensim bamman kini yok ban wan ban ya le ta bar kham ta mai hakini ki sngi le am kan wan ba kata ka we ne kita ka mensim em kabangia don yang kedai bengang ada lut babarok babakla don ba dai nama kata nginang ni ngim kan tho ya kanu no ka kunhon ngi kran yang kajing shisha ya ka ktien lada ya kan tho le ka history le ka don pimla bandina ya ka history lada ngi warra la ka history pimla ar bandina la fikran start ka bakran ro ka history ka la batai pimla ban change ka history Taga syong hang takin dai nama kata ngim kran dai kata handai ngi kran ya ka ktien ka jong blai ba bonum ai ba mensim bamman unyo sansar ken nama hakini gisngi ya menim mesim baman fitip ni mesim baman sa dai belayu beliau pun ngok makan drugs tak ada ke ba nama ubri ubadi ke drugs ne ka bri ubadi drugs kam tip ai ka dia ayu ha ka dot jongka kam don jingpang ha badong injek kam don jingpang ha ba ka tan ka kemut mo kar kum ka jingya batai ki don lala ka jong ka kategori Teng kita larangi batai kata no di pastor sia lamar undang kap dah ngong fi kumene ada smart ban pulih la alap lut na fi wa de ke jingtep mo ba bible kong gibril jonga ki sakma ma duna jingtep bele yu namar bele bakin long ha kata ke bentam bakin klet no u ai baki kilong fi mensim bomane u pelong bai ya ubriu ya kata kabo uyo ban besut ha ubriu em bat ke bible le ke batai ngong ke mo kadang ki kategori ro ki mensim boman tu bah gospel jemaat Matius no bakarar dan ada kategori ini bakam telot kinyo teli bakam baman kina hab bersutuk kidon ki kategori gini ro mendai ke jobet jadi ke jobet tu asa kidon ke kategori ro udan mesti baman mandi skrat udan mesti baman mandi kia dari lah kejong kategori dan mesti baman ba timsi dan baong ba pentok timsi dan ba mesti baman banong hakajing ku abrai jong kedok dan mesti baman hak drugs dan mesti baman hak bamsap kita ter dan di mensim kijing bisni Terperkat dan kata try ubri dan kini kan ni teli jinglong makan teli mesim peman apa. Ba dikajar. kakak tunong gadrasa Kata. orang lupa ta dua jar don ho Kata hawai bro don long bunsir ki sutu no mar manifest. bam manifest kan bam manifest kata kade ke handre habang idon de kata am ka bible ko ong jar bala penbaptis ta hau kris lakup yo kris nomor le sisen lakup yo ni kris am ngalaban ong ipi musim baman laksu nama uni ukris vi lakup menta pi kreat pi la pong jang saat kejeng kreat kami awan rong de yam adam de kum ta kita gisi pai brana jaka tha le te bapli che ande kami awan rong namar balik ki pong ya to ka protect si sen ngi la pen baptis yang ngi ha ukris la protect yang ngi pi kani ke tin baptis menta ta Tentang ia poi saya kata ke bentang. Long hapoi je kata. Apoi, mong. Ida keren sepang kajing penbaptis tentang yang baik. Kalong pelat bansung tu. Ada pipai ada sana manusia kam dek ba. Baptis kemut pengam. Belayu kong hapo balang taiteria. Nama taiteria kadang ni ke kendo balong rong sao. Dai kata la khot ia ka Lydia, mo kanong dia tan sao betul. Ki janji barobor si dai baik haki janji rong li. Lajno kaba don hapo lodikaya namar katuka minerals ne kita hilang berat bagi bam nanta kimi kita ki saibul bayong mo kali berbor di beli te bakwa ya ke rong te hapwe rong ya kani ke kentin we rong ba khot baptis te to por kentin we ka bamut ne ka original pi kalano sa katu bala we de ka tabu polo wong jar bala pen baptis ke original ngide ki bamman original ngide bam tip yo blay Sisen mengiling ngam no ayala de hau jisu ngi pen benar ya kata. Hau jisu kaba mod mentang lakup yo kris kan. But sisen ngi lakup no yo ni kris ubaman mden bor kan. Tadai na mar kata ka yeng ngasngo. Iwe piwe ki brio hayeng. Lara hangno kidan. Kidan kamar so thot ka we. Lakup na emela de yo kris kan. Pi kompor mentangi ngisuk banong baik ujisu de tang ujisu sekalenti cukupa. Hari kita buat kinong elap bro, pindah udah nune way hapo US, ubah jukot interview ki pastor pengop mang tahong, hato de tang ujisu dan ki pastor tentang oh kala
Kata kerja dah ke balang gimana kong rumah sua. Nama ki om dei tong jisu jong pi. Kum tam tak yang gir ban ong mata dei tang jisu pakat beri mata. Teteng yes nok ti nok stu nang tu yo jik pedem dah. Karang ni tep beri tang jisu mo pedem. Beri tang jisu ban pelat yang ini tu bor jing dom. Beri tang jisu. Ada mendai jisu om la dah ki wei pat ki bor yang ini ban niada yang ini man sem bomman. Dei namar kata ngi don kam ya jisu ha ka jing em jongi. Larang ngi yo jisu Aku abanong FM open kelai yang ni. Napo sabar. Kajing kelai kaman nabar sapo open kelai mak ngikot ya uang ngayeng kajing kang mati cara play. Ngarang play kajing em jengi. Ya uji su bonwan. Open kelai kajing em jengi. Ba si sen bu uji su dan tikena bu mensem boman la bandan. Tikena bu mensem boman la bandan. Bar kajing em jengi pin solongo la bade bitar apa menjua. Hanai open kelar napa sabar. Dia kata, "Pej apa dan mano kan." Masuk kan ke por hot kali ke jengkai kali ke ba. Ke cerong bah ada hikai. Hendak tangkat ni orang asai. Ada ki basuthok kali ya mat jing ku ke bobon. Ban suthok ban wan ai jakai setan. Dia tang kata, "Wat ai jaka yo setan." Tang si pi ai jaka i ba king dat dam ushim tilot namar uwan lam namar kini ke mesin boman pi ai jaka ni ba kham tulot uli khot so gidi nyong wat bakin wan Ba kham klan ban mau dia kata mo ubri usdang ban di biri lengkot hadin udi sendon de kisong mo kata usdang ban di kiat tang si jing tap upoi ban di ki bilor Sedang si berit. usdang ban suya syok prakhna upoi hade lahir ya syok balik lute ya ki bre fi kata ka de ke bomot wat ai jaka hiru yo setan warum ai u tang si insru ha ka jing em ka jong pi kan kata ngila ban ong ha ka ni ka jaka bat ngai ka long ka jing ku ya pi ru ki ba pet ha ka ni ka por ka menta ban nginget ru ba pinyalat na ka ni bat kham ta me wat ai jaka yo setan pi ki samla pi ki rangba pi ki khna wanum pet ki te ki flip ki ba phim dai man pet namar balai kamlong but kene digi imru hangane ka poram bun ki film ni la tho ero kamu mon ngi dang kaman la ta namar tak chula tip gini gila long expose gini pi damar usoi ta la bawan yele yang ni urung sha na kini ki khmat na kini ki jing sma na ka skor ka bangi osngo na kini ki sense ka bangi ngila ban so to ki urung na kini ta tadai kata ai ba pinla ban long wet trashim tinga kup no tang na mehi an kup no yu kris kan ba khmat jonga yu idang yu jisu kan dia kata ngim ko abang kan tan mangim ko ero setan da ngko abang ero da kajing kai le ka jorong ba ha tan tang we hikai am ngi kum baklang ero no setan bulong kum ta ngau ngam pen kraw no ngim nan pen kraw no ude bala rem ude ubala jot ude bala pra ubam dan bor bom ler kam syo tadai kata pi hap so to la pi ong ngop ha kamot pilih kam hapo ban mo tangi hab ban so to ya kata dia kata ni ko ban pani to pi dei kis mat kiling do ki jong jisu Ni haban dan ka identity. Ngilong ka righteousness of Christ kan mo. Ngide kita ki kibena ni ka hak ka jong Christ kan. Ba ngide ban khong yu namar ba hala kai ngi na u. Tade hita ngi haban long kum u. Ki basma kum u hi. kade Bat ki beri ki puliru ki itu yang i ba ngide ki jong u. Mam u long ka jing shai ngi long ka jing shai. Kade kata. Biang pasto mas tanah fi ong kalong jing syai. Ba kita ki bayat ba na kinum ya syo ka jing dom. La fi su tho ma ki bre ne la fi su tho vidang ya ka jing dom. Uji su long ka jing syai ka jing ko jong fi. Try ni ka porang wana kmat jome. Ban ai ngo ime go try ye gane ke ji kren ne ke sngi. Ba try ngi tip habang yo sngo ka ktien ke jome ka wan ke jingai. Ba ktien ke jome try kam shimlong tan ke shintur ne ka long ro da ka bor. Ba ktien ke jome try ka penjot i ke lingkor ke jingdom me pa ke ktien me pen kia. Ba ni ki kon ke jome ne ke sngi ki yo ke jing pen kia. Dan preng jong fi wisha te ki ksoi ki bor jing jingdom ki bor baman ba pin light not ado men da ke sngi. Pin long ki bre ke bla light lot. Ba ni cancel te ki jing try ke jong baman baro ke jim ke jong fi. Pi long jing tha ba thmai. Ka snam ke jong try ka tap ye fi. Ba ka snam ke jong try ka sat ye fi ka pen khot ye fi baro. Fi
jalong si shau breu ba light lot ka breu ka ba light lot ba filong ki breu ba dap da ka jing sok da ka jing kemen ba ka men sim je fi kan long ka ba dap da ka jing tengen da ka bor ka jong men sim ba khoi pi de ki khon ki jong blai ba kat kita ki bersai lamu men sim ki long ki khon jong blai ai ba men ta ka sngi la influence fi da ka bor ka jong men sim ba khoi la ya lam fi da ka bor ka jong men sim ba khoi ba kita ki ai ki ba de ki jong blai ya ka ta ken fin manifest ka ai ka ba don hapo jong fi ka ta kan manifest bangangai pin manifest yau Jesus Christ pin pau baga Bible ka krani kata bo men simba khoi upanan buram yau Jesus Christ bangangai apa pidon yau men simba khoi pin panan buram kan yau Jesus kadwain kal khoi fi baro ani ka por ka jing pen kia ka wan met pa men sim ha ki jimut jiper khat ge jong fi utrai upalai lot ya fi barabo khor palai lot da sha pin long ki bala lai lot pi i to ke jing sha palai lot ya fi baru ka jing lai lot Christ la palai ya fi wan mli pai pat Syakalan kau rejing lo merawat, nom lek pai pat ong ketin ke jong ble, marla riam pat ubrio, dah kita jing syukur jom mangangai, pinom long syuk kum takai, naduk menda keski keting Yesus. Amen.